Parlok sisian don uwe ukna konswen hakaba don shu kibahayang basem don kakam kacam bat watang kayang bansar don shu uta ukna don ai te man la kasngi ula lesyong hacan kawe kacaka abos da kaba ula pederi lagi kti jeng u namata ban pancing rap lem na kibriyo kibayaj bayang kat kaba ki ai te hakata kacing lai syong krong jong u hakata kacaka don keto kene kibal ano da kapisanar bat don ru kibal ano da kapisakon bat don ru kibala syujaj bat kumtu klem ai ya u te hakawe kasngi uta ukna ulai i ya wei ubreu ubal ariam sun katba udang hiar sabar nalaka kali jong u kaba pernai bat kabarem dor bha bat ulong ru ubreu uba isyong spa bha kumta uta ukna ula mundur bat ula perkhat halade ba uta ubreu udei ubarus ba bat ladang apan jingrap nu klempep un ai bai sibon kipisa namata jong u kumta uta ukna ula lecha chan jong uta ubreu bat ulong artat dakaba ula pederi lagi kti jong u se sngobha yarap yanga te uta urus pa ula pech u bat ulong artat ya uta ukna ba hatu man la kasngi pila syukrong jingrap bat kumne hatu pila cu ai ne em yaki te uta ukna ula sngap car bat ula cuba artan em ngam cu ai yaki namar ba ngam don ai ban ai yaki ngade tang unong krong uta ubreu ular khe bat ulong artan ngade u businessman nga khayi nga la ai kliang yaki we haba ki we ki ai yanga bat mata ngam don ai ban ai phi namar ba phim don ai ban ai yanga te haden kata lawan ka bos bat uta ureu spa ula keo no ha kata ka bos katba uta ukna apan ula syujang sa hang ta morwe ha kaba kata ka cingkren jong uta ureu spa kala rung ha kecemut jeng perkhat jong u kumta habal awan kamen uta ukna sneu nang yo thia su ula bon cemut jeng perkhat bat ula so tho ba pleng ngam la ben yo sibon de namar ba ngam cu ai yaki kumta uta ukna ula kali halade ba da ka pat ngan ai yaki we haba ngam don ai kichimpam kipisa bat watang ka yeng ru ngam don kumta ula bon cemut jeng perkhat ba boro simen te ha ka step ka bobon uta ukna ula le syong krong ha kata ka chu hi ka chaka kaba ula chu syong krong jingrap man la kasngi bat ha kata ka klip mar ula pech sau dong jong kata ka chaka bat ha chan jong kata ka surok ula yu i ki sinteo ki bapho itnat bha lai phu cha kirong te uta ukna ula khet ya ta uwe usinteo ubala asma eubi bha bat da ka chikemen ulong ba manta ngala ban ai da ki sinteo te kumta na do kata sngi haba ki breu ki ai pisa yu mau ula ai kliang da kisenteu da ka ba ula khe bat ulong artan khublei sibun bat ki breu ru kila khe kliang yu te la don ru ki bala ai khambon ki pisa bat don ru ki bala ong ba kane ka dei ka ba sotanat bha bat don pat ki bala sujaj bat kumtu hanrei hapo mesiam jong uta khuna apat ula dap dak chikemen suda te na do kata sngi mau cu pansu ula ai yaki we da kisenteu bat man lak sngi ula kait senteu ula ai yaki breu da ka ching pho samkhe kumta ki breu kala stang be itho yu la don kato kane ki balawan khnang wan pekkai yaki senteu chung u bat ula experience ru yak ai ka bala chia ha ka por ba don senteu bat ki breu ru kim ai yu kumta kata ka ching im bat ka ching mut ching perkhat chung uta khuna kala bha mau cu sneu ret shu iyalade mata ula sneu sarong bha halade mata mau ula don kacing ai haba don kacing sim bat ula long ru kum unong khayi bat mata long su kum unong krong te ha ka we kasngi ula yi ya ta cu hi ureu spa sta chi sen biang katba udang jeng ban ap bos ha ka we ka chaka te uta khna rangkat usenteu ula lecha chan jong uta ubreu bat ulong artan se khublei sibon ye kitu ki kenten jong phi manta ka singi ngala don ai ban ai ya phi da ka ba ula ai da usenteu ya uta ubreu te uta ubreu ula khe bat ula ai pisa yu kato ka ne bat uta khna ula kemen bha bat uta ubreu ula ong yu ba manta phila kala bha na do mata phim de shu unong krong manta phila de u businessman ha ka ba phila yo che hikai kumta uta khuna ula kemen bha kata bat ulong yalade mata ngam de shu unong krong ngala de u businessman te kibreo boro kila pe yu dan kato kene kiblar khe bat don ru ki bala lengo ha ka ba maki kim tip ya ka e ka bala chia ha ka ching im chung u
te kisnam ki yan hakawe kasngi la don arngut ki breu ki bal ariam sun ki bala ikandu hakacu hi kacaka abos bat ki bala shu ya pej iwe pan te uta uwe ulong hatu pidang itho ni yanga bat uta uwe pat ula phai ktian uong ba ngam thrai bangi la ikandu teng te kumta uta wan kong ulong da ka chingpho sumkhe hatu phim kama bangi la ikandu teng arsen hakane kacu kacaka manswa la slam bha hakapor banga dang long unong krong bat phila ong yanga ba phide ban ai na kong haswa ba pin pan na kiwe kumta ngala ai da usuntiu bat ngala sngaw ya bor bha hadanga ta ngila ikandu biang bat phila ong yanga phila dei u businessman dei shu unong krong bat na to kata sngi ngalai I yala de banga don hakanti bathamai hakabanga la kalolong ubreu ba success phamata manswa ngala de senteu keleng ki chaka ngala tresitom ngala ai ye ki wei da ka chingpho samkhe te uta ubreu ula pe yu barulong atat da ka chingpho samkhe don aa hanrei hapo mesem chung upan ula so tho ba uta okhna ula kala de da ka pisa hanrei da ka chingmut ching perkhan bat da ka thong ban kieu saprang te kumta parlong mentangin pelet jemut bat ngin phai sha kane ka story hakaba kane ka story kala ai chi hikai si sha yangi te hakaching imbreo chungi phi la I ba don sipon bha ki breo ki bal ap tang yak ching rap chang ki wei pan kila perkhat ba ngam don aa ban ai ngam la ban ai hanrei kata ka chis ngeu kam de ka bha ngi baro ngi don bek kato ka ne ban ai kata ka dei da ki kentien ba chai chai da ka ba pho sumkhe bat da ka ba yarap ya ki we te ka ching kam de ka badon shabar kumta ka ching kala ka ba shisha ka de ka badon hapo mansem te kumta parlok habangi perkhat yalade ba ngi de ke batlon kumta ngin sakut ru ha ka ching tlon habangi perkhat ya kacing susi ngin sakut ru ha kacing susi hanrei ladangi perkhat bangi la ban ai ya kiwe bat ban yarap ya kiwe kata kadai kabangi la kala ha kacing im chungi kumta ha kane ka story ru don uwe ru bala ai kam ya uta khuna kumcu ka pisaru hanrei uta okhna ula ai nang kong shwa bat kacing yarap pat kawana den kumta ngide masange no iya kacing ap cingrap na kiwe bat sastang no ban ai wala kadai tang da kabarit ru namar ba ladangi la stang da kabarin ngin yo pediang ru iya kacing kala ka bakraw ha kacing im chungi te ladangi sngew duksa ha kacing im chungi barbor ngin perkhat sa ru ha kata kacing im hanrei ladangi kala no iya kacing mut ching perkhan kamut ngila chien nya kacing im chungi kumta chania halade to ai kat ka ba phila bat wat kemen tang ya kaching ai changki we te tang kane he ka story khublei sibun